Kani gadega Pati CTV. UMDC ke Sohryngkham konstituensi ringkat ki Pynbha nong song ko Ummir Pynbha Mawpdang hak sauterik rusau kelai kendo yu menteri ketanat piruldi Roach Martin M Dango Dawa ban siang rong ban Pynbha no e ka Surok Mawpdang Ummir keblabu jing e ki Pynbha kani snong haba keren skilat pathai kubor MDC ke Sohryngkham ba penyat jing CM ulong ba jing e kendo jong u yu menteri Surok kalong halor ki jing e ki Pynbha nong song ki kendo jing e ba yadai ba jing sniu ke Surok ka jingai kum bakat san kilometer ba jing sniu ke Surok kalong hat kumba san kilometer nakaliang uskatri ka snong uba el karum no ulong bahagani ka snong kidon kumba sispa san pau yeng pada kispa snam kani ka snong kampat dan ya Surok kalenti singkeng ka babiang kamtam hagani ka por liur kawan ra jing e shibun ya kani ka snong hakaba ki babun na kinong snong ki de kinong rap te ban penpoi ki marap shayo let's say kan simpor hadu shisngi nre kani ka snong pat ka badang jan bah na po sor shilong te kajingwan ya kendu jongi langkum ni ya minister kalong ba ngila pensngo ya ka department PWD nadu benchim snam da ka jingtho ka bangala pha shani ban maramot kerki no ekatu Surok nre namar ba ka department kampat shim lale hadu kini sngi ngimban se ban yawan no kumni but wat naki rangba jong ka snong ban yawan pensngo minister ban shimkhia kini kakam Kani gadega Pati CTV.